Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng yaki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebatlum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo yaki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat berpatar lumba ya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada long sisin citayo ha kesing sajanya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon punjait kiukom hikai ha kaliang ka tem kaput bat karwai kesiau kikena agi bahan nyos tem seneng kila banwan pentebit ha keneg music school bat om dan jinge nagamta ki larang baru banwan pentebit ha keneg music school ka jela Meghalaya ya ka baki riurim ki bu ndak ka kerteng ka ba Shongkhya ya ka bala jukot kum ka jela ka badon ya ka jingtip priu tu blai bat ya hala ka borom ka akor bat ka baki weipat ka jela jong ka ri India ki jukot kum ka Christian state ha ki bor ki ba khamun shwa kani ka kerteng ka snow Shongkhya ba ban shim hendrai kat barang ya ki sngi kisnem ka jingnang wan poi jong ki company bahe ki institution ki kor ki bor bat khamtam ka jingnang pun pat jong ki briu ki marabar teng la sngo kumba ka jela ka ladon hariat ban hap no syapo henry ka jingdon jong ki samla ijri ijat penreu lengba ki kunhon seng bahalang bat kumjuru ki nong yelam niam ki bujukran ya ka khya ka shon ka penlong pat ya ka mensim jong ki pajba ka jela ban sngo im kum ha ki por ki ba manswa ka seng Riboy People's Council ha ka jingilam jong ba Jason Lennox nongrum ubri president merba Vincent Sokhwai ubri general secretary ka seng ha ka jingidon lang jong ki nong yelam jong ka seng MPSO Women's Wing Riboy District ha ka arpa hundreu trik urumpang arhajar arpsau kilalit ben ye kendu yau chancellor ke school ba USTM Riboy District ban penpau ye ke jing persya halor ke jing peniat jong ke school ba ya ki jing khot interview kam hagis ngi utrai ka bakta bha ye ki trai jela ban poi shek interview bat ka bada sngoe ban let sikita gi kam hagis ngi utrai nagaliang jong seng kala bu da ke jing karpat seki bor peniat ke USTM lengbau chancellor ban penlong ye ki interview hagis ngi poya shushu nagaliang jong seng kala bu ru ye ke jing kentu ye ki bor peniat jong ke USTM baha ka baide bet kejing penmi ya kejing penbana lan ki advertisement balai kam ha kene school ba bakene school ba kam ju penmi ya kejing penbana halor ki khobor lai kam ha ki kot khobor khasi ha Meghalaya lan ki news channel ba pher jong jela badle se de kene ka panlong ya ki trai jela ba kim tip ya ki jinglat ki kam hapo kene school ba bat kene kala banlong ka daw ka ba ki nong trai hang ne ki de tang ki bru ki panabar namar kum ba kalong kene school ba ka ju penbana ya ki khobor lai kam tang hakikot khobor bat ki khobor jong jela asam habidi bat ka jing khot penlong interview jong kaneka school ba haki babun ki post ki baka university ka recruit na kita ki babun ki singi ki baka jet pen penlong ka interview ka khamdei be ka singi ublei te menil ka singi ka arpusan terik singi ublei ni yo ekowi ka komplain na ki samla watkam ka jela ba kadon kene ka position shipotli ka baki dang kre ban imat apno snem ban wan apusan arpundri ke lamot ban pli ketika PIMCH PA Sangma International Medical College and Hospital ka baki dang shina manta under construction tiki court recruitment namta kini ki positions of pair shipotli te hakatu ka interview kadi ka walk in interview ka baki ki khot kam shumladon kano ka advertisement haki print bat ki electronic media naka jela jungi kam tamna Riboy district te hakatu ka interview ka ba ngiyo mangi long baki WhatsApp ya katu ka khot kubor ka baki khot ya ka interview kadi na asam te hadin bangi la pasyang man wat jingtip wat benia nakilat patai kubor jong ka jela kam tamna Riboy district te ngilap bat ngisyam ba omdan batip omdan babna te kajikali jong kaseng kalong ba lada ki kot yaki interview bat lada ki sam lagi jongi ki bawat kam kimyo jing tip lani kimlong inform te kumno ki wan ban apply kum ki candidate ki aspirational candidate kumno ki wan ban apply lada ki kim tip bat ka strategi jong ka USTM ka bang UI na kawi ko sya kawi pat ka babun ka target ki Assam based media te ngilabu taka jingtho Ahmad jong chancellor mane ba ningkong de ban prioritize lane ban Bu Ahmad ya ki print electric media ba pher haka tin ga jongi bar khamtam baro ki post ki ba ka khot interview ki samla wat kam jong jela ki di balong inform ka di ban koi shaki lang ba ki lar patai kubor kadang-kadang di gajing ajing mut jongi mane ya chancellor kane bansis ya ka interview
ha kasi ublay kabringkong bat baar ki publicity ha ki print bat ki electronic media bari naka jalla ka sungi kamtam ngim ong ba watle asia asam le watle SQ pat ki jalla kendai kabringkong ai ngidi ban Bu Ahmad ya ki lokal ki jongi kata kadika jinge keren mane bat o chancellor